Uni o pastor undai uway. Na ki pastor, ubala temen tam na pedeng ki way pat ki pastor ki badon hapo kari India. Uni o pastor ula kot sya ka shispa nyaus nem kerta. Uni udai u reverend ren bomo homso. Uni o pastor wat haka jinglong temen jong u. Kebas ngau tenat tam kolong. Ba udang la bani sim benta haki jingi seng ki beper bad hang ni phila ban yo I ya uni o pastor kat ba udang duai ya ki nong kit kam jong ko Lotha Baptist Church Association haka balang ron suyan Baptist kabadon Hawakha district jong ke jela Nagaland habangi yo I ya karta jong uni o pastor ngimla ban klat baka ketin ublay ke hukum yangi bangi day ban buram ya kikmi kikpa kenang bangin Islam ya kabala tho haka kitab Exodus kalanong kaba arpau kedekot kaba khat ar kani ke jing kaba jrong jong uni o pastor klempet kadai ke jing kerko kabala ai da ublay namar ba uburam ya kikmi kikpa haka juk kaba menta kalong kaba ya ki khna samla ban ko ngu ya kikmi kikpa nagidaw ki babunjan dan shibun ki samla ki bala pet jendat na layeng tang na kadaw baki kimi ki kapa ki sneng ki kraw ne haba ki khang ni ki ban le ki kam ki babom de ni sem ha ki kot khubor man la kapor chapang ki khubor ki bapen thang ki khubor ki bapen jaw umat ki kimi ki kapa baki khun ki le mon bat ki immon kim sngew la sha ka jingsneng jingkraw jong ki kimi ki kapa bat ki hon ban mi jendat na yeng klem da perkhat arsien kum ki kristan baro ngitip ya kane ke jing shisha ba ublay ubangi syakri uhikai yangi bangi dai ban buram ni ki kimi ki kapa bat ban ko nguru eki ladangi le ya kane ngin man bha bat ngin kiyo shaprang to ublay unyarap yangi bangin buram bat ngin ko ngu yala ki kimi ki kapa knang ba kalaway jongiru kan man ba
Amen.